Te paralok peit nga hap ban kheiñ shuwa kumtu. Peit une. Namar ban shu phut da ka kti ruh ym lah re. U skhem palat u thied. Te mynta pat u la kham suk nga tharai. Hooid u la kham suk shisha. Peit nga la lah ban phut. Ani une bam bam pat te. Ym lah hi re da lei lei ruh. Te peit une. Nga hap bret hangne jaka ba thang. Peit katu nga la dem, khyndiat nga mut ban thung une phandiek. Tu hap bret shane. Te paralok nga hap ban tih biang sa ïa une pat. Nga tharai ngam lah re ban thung lut namar ba nga hap ban khuid artat thung artat. Te katba lah.